kwah ruh ban ong ha kane ka por ba lada kata ka jingpynïap ka jong ka HALC ïa ngi ki nongïalam bad kumjuh ïa u nongïalam jong ka Voice of the People Party, kan wanrah ïa ka bit ka biang, ka shongshong ka shongshong, ka jingshngaiñ bad ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew. Nga la ong ba kloi ban ong ban kane na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jaitbynriew. Haduh mynta ruh ka ïam ka mynsiem jong nga. Phin ïa shoh da kynmaw naduh dang rit. Shuwa phin ïa shoh em pyrkhat. Phin shoh ïa uto u briew uba la jaw mat shuwa ne, uba la ïam shuwa ne. Te ka mut ngan ong ïa phi, wat lada u rem ruh ne, ka mut phi jop ma phi mynta ne. Ka mynsiem jong phi lada phi jop mynta ïa u ne, ka sngew rem leh. Namar phi leh bym dei em. Ha. Hynrei lada uta uba jaw mat pat u ïa leh pyrshah ïa phi ne, barabor phim ju lah. Stop. Shuwa ba un ïa shoh em, ngan ong ïa phi, uno uno u khynnah, khynnah para khynnah, lada u la jaw mat, lada u la ïam ne, phi nang shoh ne, u la ki dom ma u ne, phin ju lah ban ïa leh. Ka dei ym dei kata? Ka dei ne ym dei ne? Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, nga ïohi beit pylleng, nga ïohi beit pylleng. Lada ngin ïa jer hangne kawei pa kawei ka balang, kawei pa kawei ka seng bhalang, kawei pa kawei ka party, kawei pa kawei ka hima, kawei pa kawei ka shnong, ngan ong ïa phi, ngin ïa jer mynta ne ban pynrem ïa ka HNLC ne. Ngin sa peit kano kano ka bym nud jer, kano kano ka party ka bym nud jer, kano kano ka seng bhalang ka bym nud jer ban pyrshah ïa ka jingkren jong ka HNLC ne, ka mut ka dei kata kaba don bynta lang bad ka HNLC. Stop. Ngan ong ïa phi, na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngi ki paidbah ka Ri Hynñiewtrep, balei ngi kyrshan ïa ka VPP haduh mynta? Ngi kyrshan ïa ka VPP haduh mynta da ka jingthmu kaba bha ba ka government ka dei ban ai jingïada ïa la ki jong ki briew. Stop. Ka dei ne ym dei? Hynrei kumba long mynta kane ka government kam ïada ïa la ki jong ki briew. Tang ba ki nongïalam Garo ne ki don bad ka government. Hynrei ki Khasi jong ngi ki pyrshah ïa ka government. Balei ki pyrshah? Hynrei tang na ka bynta jong ka daw jong ki katto katne ngut ki khwan myntoi ne ki pyrshah. Hynrei ym dei ba ki da tip ïa kata ka jingpyrshah. So, na kata ka daw ki bun balang kiba dei ki nongbud jong Phareng Latdong lane jong Bah Ardent, phi dei ban tip tang kane kawei ba ngi ngi ïalam ïa ka jaitbynriew na ka bynta ka jingbha ban ïada ïa la ki jong ki briew. Ngim kwah kano kano ka jingïohsngew. Na ka daw ba kane kawei ngan ong ïa phi, na kane ka daw, na ka jingleh arsap ka jong phi, phi ïalam bakla ïa la ki jong ki briew. Ngan ong ïa phi, kam lei lei. Phi target tang na bynta ka spah ka phew bad ka khyndew ka shyiap, hynrei phi kwah ban wanrah ka jingpynsnam, pyrdoh pyrsnam. Te kynmaw kane kawei, la don ka jingïaleh kaba shisha ne. Ngan ong ïa phi, kiba don na kane ka sorkar MDA mynta, ki party ba don ka sorkar MDA mynta, ngan ong ïa phi, phin sa ïohi ka jingïaleh pradoh prasnam, ban ïa pynïap pradoh prasnam, kan sa kylla kum ka Manipur. Hynrei phi ki khwan myntoi, phi peit ïa la ki jong ki khmat, phim lah ban tem ïa ka jingïaleh. Shipara shihynmen, shipara jait shipara khong. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, phin sa tip, phin sa tip ha kata ka sngi ba phim lah shuh ban tem. Tang kane kawei ngan ong ïa phi, nga kren ïa kiei kiei kiba nga ïohi. Da sngewthuh, da sngewthuh ngan tem katba nga lah ban tem, ngan ong ïa phi. Ha, phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei kaba nga kren ïa phi. Da sngewthuh, namar balei ki nongshun ba sniew tam ïa kine na la ïing, namar ba ki bit spah, namar ba ki bit sbai. To, khublei, step suk kmen.